Khublei paralok baroh sa shisien biang ha kane ka por bad ha kane ka video. Te na ka liang ka jong nga, wat lada ngam leit sha kato ka jingïalang kaba la pynlong na ka Voice of the People Party ha ka jingïaid rally ban kyrkhu ïa ka Secretariat. Hynrei na ka liang ka jong nga pat haba nga peit na ïing ïa ki khubor mo kiba mih hapoh ki YouTube bad katno ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bad kaba sngew pynkmen ïa ka mynsiem ka jong nga. Namar ba nga ïohi ba ka jingïaid rally ka long shisha ka jingïaid rally kaba don burom don akor. Mo, ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ki dei shisha ki briew kiba don ka jingkitkhlieh ban pynim bad ban pynbha bad ban pynkylla dur ïa ka jylla ka jong ngi. Wat la hapdeng jong ka jingbun jong u paidbah uba bun u balang, hynrei khlem don kano kano ka jingïahuri hura, khlem don kano kano ka jingïashoh ïadat. Ka sorkar ka la ïaleh ban pahara lane ban phah ïa kito ki pulit ki ban ker tawiar ha sharum ki paidbah sha kato ka jaka. Hynrei khlem don kano kano. Te kane ka dei kaei kaei ka dak lane ka shin kaba U Blei u pyni ba ngi ki Khasi Jaiñtia ngi la sdang ban ïatylli bad ngi la sdang ban ïa sngewthuh bad ngi la sdang ban ïa ïeit para ma ngi. Bad kane hi ka long kaei kaei kaba pynkmen bad kaba pynsngewbha ïa ka jingim jong ngi kum ka Voice of the People Party kiba ardent. Kumba i la kren ba yn pynlong ïa kato ka rally lane ka jingïaid paidbah kaba ha mynnin ka sngi. Hynrei i la kren ba i long shisha u president uba ïar ki jingmut ki jingpyrkhat bad uba lah shisha pynïatylli ïa u paidbah, khlem don kano kano ka jingïahuri hura, khlem don kano kano ka jingïashoh ïadat, ka umsnam, ka jingban bud nuksa lane ba ngin pyntylli. Ngi dawa katkum ka hok ka jong ngi bad ngi dawa katkum kiba ngi dei ban dawa. Khublei na ka liang ka jong nga kum u riew paidbah, nga ai ka jingkhublei ïa i Bah Ardent ba i long shisha u nongïalam uba lah ban pynjai jai ïa ki paidbah bad uba lah shisha ban ïalam ïa u paidbah da ka jingjai jai bad da kaba suk. Mo, khlem don kano kano ka jingïahuri hura. Bad na ka liang ka jong nga pat nga don hangne pat ban pyrkhat lane ban ai jingmut ïa phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka video ka jong nga. Ba nga kwah ban buh pat ki jingkylli ïa ka sorkar jylla ka jong ngi ba balei ka sorkar ka jong ngi ba katba hapoh sor Shillong bad katba para Khasi jong ngi ki bun kita ki pulit. Hynrei katba lada jia kano kano ka jingshah thombor jong u para doh para snam jong ngi sha kiwei pat ki bynta, mo, sha kum sha ki khappud lane kum sha kino kino ki bynta pat ki pulit, ngim pat ju ïohi ba ki pulit kiba bun haduh saw lane san kali, haduh saw lane san trok kin wan kita ki pulit ban ai jingïada ïa kito ki paidbah ki jong ngi. Katba kum kane pat ka jingïakhih kaba ïalam da i Bah Ardent, ki don shibun kita ki pulit kiban pahara, shibun kita ki tiar kiba ki rah. Mo, te na ka liang ka jong nga pat nga sngew ban ai khublei ïa ki police department ba katba hapoh Shillong ki lah ban leh, katba sha kiwei pat ki bynta kim lah ban leh. Mo, te kane keiñ kaba pynsngew ïa nga ba pynartatien ba kine ki pulit ki jong ngi, ngam kynnoh ïa ka police department, hynrei nga kynnoh ïa ka sorkar kaba dei peit ïa kine ki kam. Mo, hynrei lada ki phah ki leit, lada kim phah ki leit kumno keiñ, khlem da ïoh ka bor lane khlem da phah mo, te ki leh kumno? Katba ka sorkar jong ngi hapoh Shillong lada don kano kano ka jingïamih paidbah ki phah beit ïa ki pulit shibun. Katba sha ki khappud pat ban ïada ïa u para Khasi, para doh para snam, kin ym phah. Ki phah tang iwei lane ar ngut, lane tang hapoh 10 ngut ba bun eh. Te kum kita kumno keiñ ki lah ban ai ka jingïada, kumno keiñ ki lah ban ai ïa kita ka jingïada ïa u paidbah uba don hapdeng jong ka jingma? Te na ka liang ka jong nga paralok ba ïeit ha kane ka por bad to nga kwah ban ong tang kawei ba to ngin long kiba ïatylli bad to ngin long kiba ïasngewthuh, mo, ban ïasngewthuh jingmut iwei ïa iwei, khnang ba ym don kano kano ka jingeh lada ngi dei kiba ïatylli. Te ha kane ka video paralok ba ïeit, te nga na ka liang ka jong nga ban ong da kumno kumno ruh ïa phi, hynrei lait noh tang shu ong ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh kito ki ha ka 6 tarik kiba ai jingkyrshan ïa i Bah Ardent. Phi long shisha kita ki briew kiba kwah ka jingkylla, phi long shisha kita ki briew kiba dawa ïa ka hok, ki long shisha ki briew kiba sngewthuh bad kiba ïar ki jingmut kum ki rangbah. Te na ka liang ka jong nga nga ai ka jingïaroh ïa phi bad wat lada ngam ïoh ban wan, hynrei ïoh lehse ha kiwei pat ki por, ki sngi ki ban dang wan, ïoh lehse nga lah ban wan lane ban ïakynduh ïa phi ki paralok ki parajor. Te tang kine paralok na ka liang ka jong nga, khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh, U Blei un ïalam ïa phi ha lynti kaba ha ka miat bad ha ka lynti jong ka jingsuk bad jong ka jingjai jai. Khamtam ngi kwah ïa ka jingkylla ba ngi duwai ruh ïa U Blei ba ngin ïoh kita ki nongïalam kiba stad bad kiba shemphang. Khublei shibun, iwei pa iwei sa shisien ïa phi ki paralok ki parajor kiba peit bad kiba sngap ïa kane ka video. Khublei shihajar nguh ïa phi.